khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka sngi Balang jong ka taïew, ka Nongstoiñ Civil Hospital ka la ïoh ban plie noh ïa ka kamra Intensive Care Unit, ICU, na ka bynta ban sumar bniah ïa ki nongpang kiba la shitom jur. Ïa katei ka ICU jong ka Civil Hospital Nongstoiñ la wan ban plie da u MLA ka Nongstoiñ u Bah Gabriel Wahlang kum u kongsan, ha ka jingdon lang ruh u Bah V Swer, ADC ka West Khasi Hills District, u Medical Superintendent katei ka hospital u Dr. HR Sohkhlet, ka Dr. W Langbang, ka Dr. M Solia, DM and HO, Dr. B Myrthong, Medical Specialist, bad kiwei kiwei ki nongtrei katei ka hospital. La ïathuh ruh ba katei ka ICU ka dei kaba don san jingthiah, kynthup ïa ki rangbah bad na ka bynta ki khyllung, bad la ïathuh ruh ba la sdang ban buh nongpang hapoh ICU naduh ka taïew ba khatduh jong u bnai Rymphang 2025, bad haduh mynta kiba thiah pang ha ICU ki la don kumba 60 tang. U Bah Gabriel Wahlang, MLA ka Nongstoiñ pat, u la ai ka jingïaroh ïa ki doktor bad ki nurse lem bad ki nongtrei ka Civil Hospital kiba la trei shitom na ka bynta ka koit ka khiah jong u paidbah. Shuh shuh u la ong ruh ba un sa ïatrei ryngkat lang bad ki bor pynïaid ka hospital ban nang lah shuh shuh ban pynbiang ïa kiba bun ki jingdonkam. Ba nga shim ïa kane ka kabu ban plie ïa kane ka ICU unit ryngkat ka jingkyrkhu jong U Blei ban ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah ba biang na ka bynta ki nongpang baroh. Ka long kaba sngewsarong shikatdei eh ban ïa lum lang hangne ban plie paidbah ïa kane ka ICU kaba hynriew jingthiah kumba nga sngewthuh in a hybrid mode hangne ha Nongstoiñ Civil Hospital. Kane ka long ka mawjam ba kongsan ïa ka jingpyrshang jong ngi ban pynkhlaiñ ïa ka jingshakri ka koit ka khiah ha West Khasi Hills. Ka jingseng ïa ka ICU kam dei tang ban pynbun jingthiah, hynrei ka long ka lifeline na ka bynta ki briew ki jong kane ka district jong ngi. Kane kan pynbha ïa ka jinglah ban ai ka jingsumar kaba kyrkieh bad kaba kyrpang ïa kito kiba dang shitom. Shuwa ban plie ïa kane ka ICU kumba la ban mynta, la ong ba ïa ki nongpang la hap ban phah noh shapoh Shillong bad bun sien kane ka jingleit jong ki shatei ka khate noh ïa ka por ba kordor ba donkam ban ai ka jingsumar wut wut ban pyllait ïa ki na ka jingshitom ba jur bha. Kane ka unit nga ngeit skhem kan ïarap ban pynduna ïa ka jingduh noh ka jingim jong ki briew. Ban pynlong ban plie ka ICU ka mynta ka sngi. Ïa long ïa i Doctor Sonia ka DMHO, khamtam ïa i paralok jong u, ba shuwa na ka por sha ka por. Ïa nga mynta ka baroh ki staff ki ba dang ni, ka dang ni wei wei wei. Kajuh khamtam ïa i ong ka wan ni. Ka long ka jingsakhi ka jong phi mynta ka sngi, ka jingtrei shitom kaba ki doktor ki la leh. Ngi ngim lah ban leh kum ki doktor. Barabor ki la wan hangne por sha por ki la phone ïa nga ruh ba bun ba ki ong kaba wan sa ki doktor. Ïa ngi hangne hapoh Civil Hospital ki kren beiñ, teng teng ki peit bha, teng teng ki nurse ki sngewtynnat. Nga ong ïa phi, phi ki jynjar, ki doktor ruh ki jynjar lang. Ïa shi mynta ki doktor lang bang ki nang kren kumno. Shipang don ba pang hangne kamra, sa shipang la shah kot sa kamra, sa shipang la don sa nongpang hangne. Ki trai ba ïa ki doktor. Shipang la ïam sa kumno, ba nurse hap peit sa kumno, hap peit kumno. Ka leit sa sha ïing, ha ïing ba pynkan. Ka khleh kam dei kaba suk. Te la kyrpad ïa phi ki nongpang, ba wan hangne, ki doktor ki trei shitom ïa phi haduh katta katta. Na ka bynta ban pynim ïa ki mynsiem ki jong ngi. Ngi ruh ngi dei ban ïatrei ryngkat bad ki, ban pynpaw lang ka jingsngewnguh ïa ka jingtrei shitom ka jong ki. La u staff nurse, la u dei ki nurse, la dei ki doktor. Teng teng u dei briew. Balei nga ïoh palat ki phone call. Ki dei ki briew kiba hap trei. Te lada phi ruh phi sngewtynnat lang ma ki ruh sngewtynnat lang. Ngi dei ban don ïa ka jingsngewnguh na ki briew kiba la don ban ïarap ïa ngi. Bad hangne nga ruh nga pynpaw ka jingsngewnguh shikatdei ïa ki doktor baroh. Kane kam dei ba ong ba tang ma nga ba leh. Ngi dei ka sorkar kaba leh. Hynrei ka dei ka jingangnud jong ki doktor ha ka jingïalam jong u MS jong phi hangne. Bad ki medicine jong ki doktor kiba angnud ban pynïeng ïa ka thiah ka West Khasi Hills ka jong ngi. Ka koit ka khiah ka dei kaba donkam haduh katta katta. Bad ka koit ka khiah ka jingrem ha ka jingsumar ka dei kaba long ha kaba rem haduh katta katta. Bun na ki paidbah ki jong ngi. Mynta la plie ïa ICU, bun sien ïa plie sha Shillong, tang ban thiah ICU, ki lok ki plie plie lak. Ngi sngewkmen shikatdei ba ha ka ICU la skhem ha kane ka district ka jong ngi. Nga ïohi hangne ba la bun, ngi dang bun ki jingduna ba ki doktor ki la kren. Ba ngi dang u Chief Minister uba kloi ban sngap ïa ngi. Ba nga la ïakren shibun bah bad u Minister bad kumjuh bad u Chief Minister shaphang ka koit ka khiah. Nga ruh ka thong kaba kongsan tang kaba nga kwah ban leh na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi ka dei ka koit ka khiah. Ba bun bah ngi khamtam eh mynta ka jingduk kaba la long shuwa palat. Nga ïohi ki mynsiem briew ki shu duwai ha ki bun bah namar balei kim don ka pisa kaba shim dawai. Te kane ka pynlong ïa kumwei na ki nongmihkhmat ki jong phi ban pyrkhat. Balei ki briew ki mynsiem briew kaba kongsan tam kham bun ka dei ba kim don pisa ban ïoh ki jingsumar kiba kham bha. Ka dei kata ka dei ka jingangnud kaba kongsan. Ka koit ka khiah ka long kaba donkam ban bha ïa kane ka hospital. Ngi sngewkmen shikatdei ba kajuh ba u Chief Minister u yn sa plie ïa ka civil hospital kaba dei. Nga dang ïakren bad doktor mynne. Hynrei ki dang ong ba ki donkam ban nang pynbha ïa ki kamra. Haba ngi peit hangne ruh kajuh ngi ïakren ba ki kamra kiba dei peit kan ka reception ka jong phi. U briew u lait nangne khapngiah ïa kane ka jaka. Te lada ka shna ïa ka hospital ka dei ban shna katkum ka juk kaba mynta ha kaba ka don ka jaka. Namar ki paidbah ka don ka jaka na ka bynta ban ïaid kiba don ka hospital. Te ki doktor ngi dang ïakren ïa kata ba ngin sa leit peit sa tai ruh shuwa ba ngin plie ngin peit bha ba ka dei ban long kaba bit kaba biang khnang ba kan suk namar ki nongpang ki baroh. Ki shibun ba don hynrei ngan ïatrei ryngkat bad phi ba nga dang trei shitom na ka bynta ryngkat bad ka sorkar ka jingkyrpad ïa ka sorkar ba kan nang pynbha shuh shuh ïa kane ka hospital ka jong ngi kaba don tang kawei ka hospital hapoh West Khasi. Te shuwa ba ngan shong nga ai khublei ïa phi baroh khamtam ïa ki doktor ïa ki nurse baroh kiba don hangne. To nang ïatrei shitom peit lang ïa kine ki mynsiem kiba lei lei ba ki nang duwai. Te khublei shibun ïa ka jingtrei shitom jong phi kino kino ki jingeh ba phi don hangne hapoh hospital. Long ba la kloi ba ngin ïathoh ryngkat sha ka sorkar. Te mynta ka sngi ruh nga dei ba ngan sa ong kaei ba dei ban thoh ïa kine baroh. Thoh ma phi ngan sa pyntit ma ba nga ruh ngan sa ryngkat ka jingthoh khnang ba sa katno ki staff ki donkam hangne, katno ngut ki doktor ki donkam. Bun sien ngi shu ïakren hynrei nga kwah ba mynta la sngi ngin ïathoh bnai noh da ka jingthoh ngin thoh noh sha ka sorkar na ka bynta ka jingbha ka jingmut jingmyntoi jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi khamtam na ka bynta ka dong West Khasi Hills ka jong ngi. Te khublei shibun khublei ïa ki doktor ïa ki paidbah baroh. To nang shakri bha ïa kane ka kam na ka bynta ka dong ka thaiñ jong ngi. Khublei shibun khublei shibun ïa phi. Ki la bynriew, ki la tymmen, ki la heh la san, ki samla, ki khyllung, kino kino ruh kiba don ka jingpang kaba kham jur. Te kum kino kita ki jait jingpang. Lehse don ba accident, ym tip briew shuh. Lane don kiba ïoh pang kata ka jingpang stroke ba ym tip briew shuh. Lane don ki jingshitom jong u krong snam, heart attack. Lane don ki jingshitom jong ka shadem ba ym lah ring mynsiem, ba donkam ïa ka oxygen. Te mynta ngi don ki machine ruh, ki tiar ruh, kiba lah ban ai kata ka oxygen ban pynpoi beit sha ka met, ban kham pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingring mynsiem ka jong phi lada don ba shitom jur. Lada kiew palat ka BP, lada duna palat ka BP, lada lehse kiew palat ka shini, duna palat ka shini, te kum kine baroh ki jingpang mynta ngi la lah hi ban sumar hangne lyngba ka jingdon jong kane ka ICU. Te hangne hapoh ICU ngi peit bniah bha ïa ki nongpang. Man ka second, man ka minute, man ka kynta, ki don lut ki nurse, ki sister, kiba trei shitom ban sumar bha bad ki doktor ruh. Khnang ba lada phi shitom kumno kumno ha man ka second ruh, kumto hi phi la ïoh ïa ka jingsumar. Te haduh mynta ngi la sdang hi ban buh patient hapoh ICU naduh u bnai, naduh ka taïew ba khatduh jong u bnai February. Te haduh mynta ngi la don kumba 75 ngut kiba ngi la thiah pang hapoh ICU. Bad na kine kumba 20 ngut ngi la phah noh sha Shillong namar ki dang donkam ki jingleh test kiba kham, kiba donkam, ki bym don hangne, kiba don hapoh Shillong. Hynrei na kita 40, 50 ngut ngi la sumar beit hangne. Te nga shu kwah ban kyntu ïa phi na ka liang jong phi ki paidbah, nga kwah ba phin sngewthuh shuwa ka mut aïu ka ICU bad kaba ar pat de ba phin sngewthuh bad ba phin ïaishah lada don ka, ngi na ka liang jong ngi ki doktor ki nurse ngi trei katba lah ban wanrah ïa ka jingsumar ïa phi. Hynrei na ka liang jong phi ruh nga kyntu ba phin ïaishah lang khnang ba ngin wanrah ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka